Ngi dap da ka jingkmen ha kaba kine ki rangbah arngut kiba ïadei napoh ka UDP bad na ka Congress ki la wan ban pynïasoh bad ka party ka jong ngi ha kane ka sngi. Te kumba la pynbna da i secretary mynta, ngi ruh kum ka party ngi la shong kyrkieh ïa ka EC ha kaba ngi la thung ïa kine arngut kum ki working president. Te na ka liang ka jong nga kum u president ha kane ka khyllipmat bad ka por kaba mynta, ngan shim ïa kane ka bynta ïa kaba ngan ïoh ban pynskhem noh ïa ki kum ki working president ba nangne shakhmat pat kin sa ïoh ba kin trei ïa ki kam ha la la ki bynta. Te ngan khublei ïa i president, i Babu Peter. Ha kane ka sngi 6 tarik bnai banyngkong jong une u snem 2023, nga kum u president jong ka party HSPDP Mawthadraishan Area, kum u candidate jong ka party HSPDP Mawthadraishan Area, bad ha ka kyrteng jong ka party HSPDP Central Body, bad ha ka kyrteng ka jong i Maieit Hopingstone Lyngdoh, Bam Kwai Dor Blei, iba long i nongthaw nongseng jong kane ka party, ngi pynskhem ïa phi ba phin ïalong kita ki nongkitkam kiba pura jong ka party HSPDP. Nga pynbna syndon ba nangne shakhmat phi la ïalong ki working president jong ka party HSPDP ka jong ngi. Khublei shibun. Hynnin ka sngi Thohdieng ka 6 tarik u Kyllalyngkot, ka HSPDP Mawthadraishan Constituency ka la lum lang ïa ki paidbah jong ka Pariong Rim Zone Nongshillong, ha kaba da ki hajar ki nongkyrshan ki la ïapoi. Ha katei ka sngi la pdiang burom ïa ki nongïalam na kiwei pat ki party ba kynthup ïa u Bah Mixstar Marngar, President ka Mawthadraishan Block Congress Committee, u Bah Peter Marwin, President ka UDP Pariong Area, da u Bah Shakliar Warjri, President jong ka HSPDP Mawthadraishan, uba long ruh u kyrtong jong ka party. Ha kajuh ka por, da ki spah ngut ki longkmie bad ki samla ki la wan ban pynïasoh sha ka HSPDP na ka bynta ban kyrshan ïa u Bah Shakliar Warjri. Ngan phah kheiñ ïa ka Mairang Rim. Ba u Bah Hep ki ong ba ka Mairang Rim ba ka HSPDP kam don ei ei, ngin sa pyni ïa kata. Phi ki Pariong Rim, trei shitom, ai met bad mynsiem ba sa shisien ngin wanrah ïa ka burom jong ka party HSPDP hangne hapoh Mawthadraishan constituency ka jong ngi. Bad sa tang kawei nga ong ïa phi, ngan shong noh namar nga tharai ba baroh la ïa kwah ïa u Marangbah. Ngan shong noh, sa tang kawei ngan ong ïa phi. Ban shu ban ïa kaei kaba la kren Bah Lumsohlang mynne. Haba ki wad daw ïa Bah Hep kumno kumno ruh kim ïoh, ki ong ba u dei u nongwei. Nga ngeit ngi baroh ba don hangne khamtam ka thaiñ Pariong Rim, ngi dei ki briew kiba ïeit bha ïa Maieit Hoping. Ngi ai met bad mynsiem na ka bynta i Maieit Hoping. Kynmaw phi kane, Maieit Hoping um dei na Nongstoiñ, ki nong Nongstoiñ ki pynjop ïa Maieit haduh 50 snem. Kiwei ki wan khot nangwei, ngi ruh ngi ong ngim lei lei. Hynrei ngan ong ïa phi, ngim dei ba ngin pdiang kata ka kyntien. Ba nga ong ïa phi halor kine ki jingkynthoh jong kiwei, ki lah ban kynthoh kumno kumno ruh. Hynrei nga ong ïa phi, nga shim ïa ka kam shakri paidbah ba ka dei ka kam ba la kyntang, ba ka dei ka kam kaba bha. Ai ma dang kynthoh kiwei, ngi ngin ïaid la ka lynti, ngin ïaid la ka kam, ngin ïeng skhem ha la ki nongrim. Ïa ngi da pynshong nongrim ha kane ka kynti kaban wan na shuwa ba ngin ai ka jingkyrshan ïa u ri. U Bah Hep um shym la wan ba un teh mraw lane ba un pynlong mraw ïa u ri. Nga ong ka jingkyrshan ka jong phi ka dei ka mon laitluid ka jong phi. Lada phi la ibit ïa u Bah Hep ban long kum uta u nongïalam jong phi, ban long kum uta u MLA jong phi, sa ai ka jingkyrshan. Mynshuwa ha ka por kaba nga sdang ïa kane ka kam, ki la ong ba ki la kynthoh ïa u Bah Hep. Ki la ong ba tang kren bha ruh pat lait. Em la lait ban kren bha. Ki sa ong ba tang shiteng lynti un sangeh noh. Yn la ïaid beit shakhmat, ki ong un sa lut petrol. Ka petrol ruh ka dang dap. Yn la dep kata, ki ong hadien ka 5 tarik un sa shong noh. Hynrei u tarik u Bah Hep u pynlong meeting hangne, hangno u shong. Ngin ïa peit kein ïa kata. Nga ong ïa phi paidbah. Balei nga ong ïa phi ba ngan ym shong? Ym dei ba nga kwah ba ngan ïa pyni bor bad kita kiba ong kumta. Ka don la ka daw ba ngam treh ba ngan shong. Haba lai snem tam ma phi ki paidbah, phi la ai ka jingshaniah ha nga. Phi la ai ka jingïeit ïa u Bah Hem. Ka mynsiem kam shah ba un ïeh noh ïa phi shiteng lynti. Ka dei kata kaba u Bah Hem u ong un ym ïeh noh beiñ ïano re ïano. Nga ong ïa phi ba nangne shakhmat, ha kane ka sngi shakhmat, ha kine ki ar bnai lei, pyndep kane ka meeting phin poi ha ïing shibit la shah tyrwa san hajar. Hynrei paidbah ngan ong kawei. Da wan tyrwa shim beit. Da wan tyrwa shim beit. Balei? Kato dei ka bhah ka jong phi. Ïa kaba saw snem tam phi khlem ïoh ei ei, wan ai mynta shuwa election, shim beit. Hynrei ïa ka vote te thep sha u Sing. Shim beit ka vote ai sha u Sing. Ka vote ngin thep ïa u Bah Hep. Kumba la kren i Bah Baral mynnin. Ba ki paidbah ki ong sngewthuh shim ka skim, kin sa mih noh na Bah Baral. U la pynshisha ïa u. Mynta sngi Bah Hep u sngewbha.